Kakenhun lekai jong ka Lamare Sport Club Shillong kala khur ya kanam la do ha ka lympung lekai football kabala tip kum ka invitation knockout football tournament ahaja araja pulai balapan ya de new Nongstoin Sport Social and Cultural Club Hamadan New Nongstoin. Kani kanam la do kala jalong ha ka singi balang hadian bakala la ban penlim ya ka River United da shigo lanon ha ka final kabala sakhi de ki pai ba babon bilin ki bala tu ban sakhi ya kani ka jingi lekai final. Lapan puk penping bat pensyong syed ia gani kesingi dari program baper kentup ia kejengpan khalai nusib syakipat ba kibawan ban pitkai. Kan bana kaliang jong uba Gabriel Walang MLA bedang syujob na Nongstoin constituency ulalong ukongsan ban sam ki khusnam syaki ark teliki kenhun ki bapoi syaka final. Habakren ha kajinga lang syua ban khliap lamano ia gani ke lempung na kaliang jong ukongsan ulakhot bat wer ya baro ban ya trailang ha ki benta baro khanang ban kentiu ia ke kami lekai ha ki babun jaj ha ka dong ka thang. Ki pai ba ki be kan ne bile wan knoi pa pen shep pen sngai na ka banta kumno ban kentiu bian ya ka football ba ka sport hang ne ko Nongstoin. Kajingwan ka jong vi ko ban ai ban sim ba kumno ki nang la ban trai shu ndai dang ya ka sport club jong ka ni Nongstoin ko bala ya chakmat ban pen I ya ka sab ko pang ba khatno kila ban organize ya ka tournament ko ba kum gini na next kam ba ki wei ki sport club na ki wei ki shlong mi thauro ki yo man sim lang kum no ban ang kiu shapran ban trai sitom ban penya ki kum gini sport ki ba manda na ka jingran joni sora shlong mi snow ya jingon kam jong ka gallery ya ni gala ado ki por ki ba man shwa ba ki la prashant banwa di skim ki ba fer Bapak yang terakhir lengkap bermisyon dari sport club. Nah, kamu wei wamele uba hilang suji. Ini yang terakhir lengkap bermisyon. Ini yang terakhir lengkap berkani Nongstoin Sport Club. Ya ke ay kejindong kamu kejumpi ini ya lengkap. Kenapa mila yo so uba. Wai ba baro bukan ane wan nampai ke football. Nah, wan ane balai mensim. Ya pi wei to ya ye ja kan sport ya kentulan ya sport unda ya tahan ya po ni Nongstoin para ki wei ki jaka ba ki sport club ki organize khnang ba ki khon som la jo ka Nongstoin ge jumi ki nang kiu sha prang ha kalian jo sport ni wi ane bomba ki player ki bawan mangele kai ni ki nang duna ki badai nang le ki badai ki traditional ki jumi na kwa ba nai musim na ba ki khon somla jong na ni Nongstoin Baca ke Nongstoin ni berawai, baca ke West Kasil, Pasim kia ya kan football, ban kalong kawai kalat, kamai kaji nak minta jampi, bapin pau kumpa pau kini ki paiba, kini ki football ki bawan nangi ki wan lagi wei ki dong berdikai, ki wan berpekai, ailat bakin kena Nongstoin bagi badai ke West kaji bikin poilam sini wei ki cakap, bapin yo ya kini kanam, kumpa wan kini ki player di mana bar jong ke time ke coba jaga. Ni don kam ni so don kam makan don kas club. Kau pau ku Mawphor Nongstoin. Ya ke bangila kan airengan bagi wei kita jaga. Bagi late pensakot invitation na kiwei kita jaga. Kani kalau kau don kam makan airen sim. Ya ki kon somla jong ke Nongstoin ke juni. Patong ni atare rangkat. Akhirnya ki sansnam ki bamata. Bakin tiu ya ke sport. Bakin tiu ya ke football. Kenapa kan long kau wei galat. Kamai gaji nak kita ki kon somla jong ka dong ka time ke juni.